Kepada syukur ni pibro kejing tip nam ta ka result kejing mare menta ka sngi po fast MLP moyong kepada jong ka UBSI kategori jong ki kentai menta ka Nrutarik Februari arjar pesan menta ka sngi ki bio accident ki don kumba khatsan nguri ai ki total jong candidate ki bon mare ki don kumba ruspa san sangut ki ba pas saus pa san punyo bat ki ba fail shispa khandai punyo ngut ini de jong UBSI te kinang test check ki result jong ki ba pas ba fail support